Ka bad hei jong i por leh kwah u khana ïa phi hei jingïatoh lada peit phi ka YouTube yong u Ma Wailadmiki Shylla. Ka ïa kaba klam u Ma Wailadmiki Shylla ong u ka high level dino mih ka. Ka high level dino mih ka. Kynmaw ba ka high level mih ka na ka UDP. Hei jingïatoh, hei jingskhiat u pynche, hei jingïatoh ba kine ki paralok ïong i u ki muyong. Ha kine ki por ba dep ma i da u joki. Ha wa pha mo i jagoti. Poi hapoh Ri Bhoi, sa ksoi. Ai u kso, pon i bru Bhoi. Ha? Man na mi ro payu kyrmen sela, i ha yung khia i, pha i mo yong, um ne. Mem awri awra, mem da u kso. Riba ki, u payu kyrmen sela, u da kso u ka bor. Wa nu u kso ïa gri, i no jong chnong yong kani ka thaiñ ka yong i, u da pynstom i. Nga heini kwah u kylli ïa phi. Jan waroh phi. Ïa su ïa ka bai shalan, ïa su ïa ka bai entry. Li su phi sha NPP ma, li su phi ha UDP ma. Ka ne ka ïa nga heini por kwah u pynche ïa phi. Ka NPP toh u tala, ka UDP toh u shati. Te ha kane ka por, ïoh lehse ka bung ma Wailadmiki, kiwa bha, kiwa bha ong ki yong ki ne, kiwa sih, kiwa sih ong ki yong ka NPP ne. Te ha kane ka por ka pat ïa phi, kam ki nongshong shnong, kane ki paidbah kiwa em hapoh kane ka 6 Khliehriat constituency, kylla thiah kylla dem pyrkhat jngai khnang wa ïoh im biang kane ka thaw wa ïong i.